Sesian ni ko ai ko pi baro iwe piwe ki bala banyu I ya kan ke program lengba kan ke channel naga we ke post ko we pat piju wan ban page ban jengo bat nge scam ba hakan kan ti mentaru nginyo ya ka jingker khu daga bangi kran niktin ke jong blai bat ka subject banta ka dei syapang kumno ban itu yau blai ha ka bala pensong rem yang naga jingkran naga gospel kat kumyoknes kelong ka ba khatnyo kat ka balai ke bang kani te kelong ka jing em bam jukut baginyo itu yame ublay ubashisha tang mamehi but ya u Jesus Christ ya ubame lapa but ngangit scam ba ublay unyalam yang iwe piwe lembaga naga jingkran hakan naga port te shwa bagina jam shaprang in let shwa ka jing duai ko khpa jing iba bedeng aingo yame try naga penta ka naga por ya ka bamela pela ingi ha ka bangin yo banya kran nak tien ke jong me syapang ke jinglong ke jong me ya ka bamela penpau hangi we piwe try ngi penpau bangilong tang ki breu bat ngimla shisha ban so thu lut ya ke jinglong ke bamayan ke jong me ndai try mela ai hangi nak tien ke jong me ya ke jing tip ka ba kat ban biang bangin ngai bangin chania bat bangi thu ya me try ker khui ngi nak clip mat ker khui pastor ka bania sam yangi halor kimat ki babun syapang kan ke subject yala mi try but penslet du mensi makut jome halo jongi bat kum juru ingi baro kat ki bapet ki bala ban yoi ya kan ka program kan ka por teng ka jong Jesus Christ ki duai bat ngibu ti amen habangi pet ya ka Bible shisha de tat andha ba ya ka prathai ka jongi la pendap da ka pop bat namar ba ka prathai ka dap da ka pop ki breu ki mla syu ban itu ya ka dur ka ba shisha ka jong blai ba don shibun ki breu ki ba persang bal thau dur bun jat ya ka dur ka jong blai hakidur ki ba bun rukam hakidur blai thau hakidur jong ki jingshna lane ki ding ki mau ki ba ki penwandur ki pen osrang bat ki mane blai ya kata ka ba kishna rei ngi aingu pat ba kum ki ba ngai habangi pet na ka Bible ngi I ba ha ka Bible ngi syam bat ngi I ya ka dur ka ba shisha syapang ublai hoi ka jinglong ka jong blai ka long ka ba kraw hadu ta ya ka ba ngimla ban kot ban sngot thu lut henrei da ka bangi pule ka Bible ngila ban tip bangila ban syania namar ka Bible ka penpau ya ka jinglong ka jong blai te ngiso comment sibut na ka por ba ngidon bat ngi pastor pi lamare ibanya sa mingi halor ka mat te pastor ngakwa ban manra ka jingkli ka banengkong na ka por pitrai balai ka long ka badon kam yang ni kum kijing thau ki jong blai ban itu ya kublai sibun pastor nam ta ni ka jingkeli bat ka jingkeli sha galong ka bulan kam agini por ba gini gisngi ba khadu namar ba ngi kum ki kristan ngi don kam ban itu ya blai let's say don bon apdang jongi ki bangai ba don blai baro ngi ba don blai wat ki bomde ki kristan ru gi ngej badon blai ndai kumno ki thu yaw taw blai nong bu nong thau jongi te gat kum jing sem jongi lang ba ka Bible ga long ba baleng idon kamban itu yo blai namar ba ngiyo I shisha ba ka berthai menta kalangam ban lojesi hagapop jongka banadu banengkong higis ngi hagba ka im bat wadam kilangam sagapop bat kilajengai now blay bat kumta ter ngi iba hadin kejing sniu kedang wan susu nagway kapor sagway kapor bat kumta ka jimpule ki jongi ka Bible ka walam yangi bat ka wanra yangi sagata ka mat hagba ngi don kamban itu yo blay menta ki por bat menta gisngi namar ba ngi don kam ya kejing im kababam jukut kumba phidang sudah pule na katoga khot kan mau kubong kumne ye kabala syam hau yones khanyo kalong gat khot ka ba lai kong kumne kani te kalong gijing im bam jukut ba kin itu ya me ublei ba sisa tang mehi ba diau Jesus Christ yau ba me lapa pi baleng idon kam ban itu yo blei namar bangi dan kami kejing im babam jukut amen lengba blai bat Jesus Christ hagini kisngi bamenta nagta kadaw ngi don kam ban itu yo blai hagini kisngi bakhadu
namar ba perthei menta ka perkhat ba ladagi thau gi blei thau utu blei thau unyeng pli yau tau blei jong ki bat ki bon gi blei thau gi ba ki thau ha ba ki penring dur ya utau blei ba ki ngai Andre kam de ke eru andre de be tang kita ke jingai hau blei Yesus Kristus nong pendim nong sespa ajonge. Kublai shipon pastor te ke bangi sutu hane kalong ba kani kalong ka mat ka bakongsan bangi baro ngi di ban tip ngi di bin tu yu blai namar. Hoi kumba kalong ka jingsha bangi namla ban sutu lut blane ban itu lut ya kador ka jong blai ndrei kat bangi persang bangin pulish phang blai ya ka jing iet ka jong iru anang san haka jingede ke jongi baru blai te kublai shibon pastor kalong syaga bas ngotanat te habangi pet chapang ke jinglong ke jong blai mo ka bible ngi yo i balapan pau shibun pha ki karakter lan ke jinglong tanrai ke jong blai te pastor ngakwa punya sam ka ke jingbatai chapang ke jinglong tanrai ke jong blai na ka bible Togin ya pule menta ye ka bala syam ha ke kitab sam gal nong ka ba pra bu khandai ke khot ka ba pra kong gum ne a trai u ble ki pai we u ba khraw bor kat mame bat ke jing shisha jong me baro saw dong yame ka jinglong ka ba nungkong hang ne ngi sno thu ba u ble u long uta u ba khraw bor hadu kata bat omdon shu da manopat bat omdon ba kraw palat ban yau blei jongi bat sagawe kalong ba ulong uba shisha ngan pe shu lada phi phai ban nga sha kine gil nong ladangi phai shau job kal nong ban kong khot ba khat aru kong gumne ba blei shisha ulong ba kraw bor tam adu kata ubat tiblut ya ki baro hapo kamariang kata gamot hapo jong gani ka perthei ya ka ba ulat hau dama uhi utiblut ya ki baro bat u blei ulang uba hok uba shisha uba bishar hok uba shisha omdon kano ke jing duna ke jing bishar ke jong u andre ulang bebet ubarenti bat uba bishar hok bat ublei ulong ba isne bun na pedang jongi gibreu menta ngi so thu ba ublei udei uba penhar keput ublei udei uba lebor ndai am omdei kumta ublei uba isne uba sngaw sne nagata kada uklam penyap ya u Lucifer hakapor ka ba u laptop nagata kada uklam penyap ya Adam bat kiyem hakapor bagi laptop ndai ublei ulong ba isne te ublei ulong ba map ublei ulong bayaisha ublei ulong bastat haki ke baro bat ublei ulong ublei ubadan kijing im bom jukut kita gide gijing long kijong ublei hoi gidang don sibun kibangila ban ya pule susu andre ngamkwa ban simi kapor kabalangkot andre kine gide kita kimat kiba kongsan ba kita gide gijing batai sepang kejing long tenrai kejong blei kublai shibon pastor hoi kumba piang ngimla shisha ban ya petlut ndai kini gide gijing krat langkot ya kiba ngiyo i bon sin ya ka bal penpau ka bible sepang kejing long kejong blei ba ladangi pule ka bible ngi syam kini kejing long kejong blei bat skawai kejing long kejong blei ngi i ba ublei ubam dan kanu kejing sniu omdan kanu kejing sniu ka jinglong ke bakut ke jong blei ba dena kata kadau daga bangi tip ya ke jinglong ke jong blei kum taru nginang ban syanya ya ublei namar uta ublei ubangi ngimane ublei ubadan ni kita ke jinglong ki bangi ngi mudur kum ki breu ma akan ma podang kamret ngasat septing ba ki breu ki ong balada pipi la kum tau blei on satang on sapen jat ni tingi i ka dor ka ba runar ke jong blei ka dor ka bam dan jing map ke jong blei ndai kata kam dei ka dor ka basisha ke jong blei hajing sha langi pet ya ka bible susu ku Jesus Christ mo Jesus Christ ong uta ba i yang ulai i ku pa jonga te ngi i how Jesus Christ ya ka jing i ya ka jing subon ya ka jing ba ya ka jing ngolem kita ke jing long te habangi i Jesus Christ kita ke jing long tu tip ba ka dor ka jong ku pa ka di kum ta mo te
Kau boleh cuba pastor. Kijing long. Segawe ngakwa ban hong ni ka long ba. Ublei jongi ublei ubam juyap. Ubdan ni ka bor halor jong ka jingyap. Te kumta ngis ngau thu ba ublei jongi ulong ublei ubaim. Ublei baim. Haga ba phi bat banga ngidon kita ka jingkerman. Ta, kau boleh cuba pastor. Te habangi Petrus sakawe ka jinglong mo ngi i sakawe ka jinglong ka jong ublei na ka Bible ka pen i hangi ba ublei ulong ubakuit. Te pastor kelak banya samingi kamut ayu ban long kuit. Lane ban long ubak kentang. Ta hang ni ngakwa ban batai kindiat hoi la syam mat la pule leng ba ka nong sabat school ka jongi ba shisha ublei ulong bakuit ublei uba klampop lane pila ban kedeu jisu ru kumju ba jisu ba klampop ublei ulong klampop te kamut ayu ban long ubakuit ban long ubakuit kamut bala penyaklat ba penyaklat na ke la penyaklat na ke perthe na jing sniu gu jongka ban na ki pop gu jongka na jing je clear gu jongka ta kamut ban long ubakuit kamut ban long ubalaya klat na kita ki jing sniu ban na kita ki jingle bomman ban na kita ki e baro ki ba kani ka perthei kale te kalong ru gajing ai tilut gajing ai tilut na kita ki e baro kita ki ba ngidon ti kumta hangni ngi i kumbang la pule mentan ba ublei ulong bakhoi ha kanu gador bat kamut ayu ban long bakhoi haba ublei ulong ublei ubom dan pop ta kamut ulong bakhoi bat ubajanai haki e baro ken te ne kwa ban pule kindian na gane ga jing tha ngil nang mo ka bible hang ne ga ong kumni aba ka bible ka batai phang ublei ba ulong ba khli du ka long khoi kata kamut amdon kano ga jing bomman hau ne kano ka pop ublei ulalong sispa ba khoi pi kada gede ke jingmut jong ke jinglong khoi Kau cuba pastor. Ke jinglong ke jong ublei ke jing kuit ke jinglong ke jing sunshar hok ke jing bishar hok ke jong ublei mo ke baro ke long ke ba kuit ke ba sngur sipang ke jinglong ke jong ublei te habangi pet pat ya kane hato ngi ki breu ngi kita ke jing thau ke jong ublei hato ngi la nem ban long kita ke ba kuit ba ke ba kentang hoi ngila ban long kita ba khoi bat ba kentang kum bangala ong ipi mene ke jinglong khoi kamut ayu ke jinglong khoi kamut ban penyaklat na gane ke jingla sniu jong ni perthei bat na kine ke jing boman jongka bat ban penyaklat na ki kam auria bat ban IT lut ila de se kam go jong ble tinga kwa ban pule hang ni ke bala syam haga siti penangkong jong apostol Paul Shaw Petros Shaw Petros mo kalong penangkong khat ku ba khat san khan riu ngila ban syam hang tu go ong kum ne ba Andre kumbau tau bala khat ya phi ulong ba khoi to long ba phi ru ki ba khoi ha ga jing long jing im jong phi jonga amen kidang don sibun gi khat ku ngala ban batai Andre tang ni go we nga kwa ban pen si shai phi ba ublei khmi lanti jisu khmi lanti ya phi bat yanga begin long gi ba khoi namar ba ulong ba khoi Kau cuba sutrat ni kentian balakat yang iban long ki ba kuit mo kau pen i hangi ba kane ke jinglong kuit kamla ban long na ka bor briu ke jongi rei kade anda bangi sha la ngi priang ya kata ka jingkhat so bhai ka jing terwa ke jong blei ba blei un sinshar ha bangi la IT ngi la sha ba blei un sinshar ka jing im ke jongi ngi la da ka jing kermen da ka jing bangin long ki ba kuit kat kum kamon ke jong blei kumai chibon pastor ya ka jing pensai ke jong pialor kana kamat sakawai pat ka jinglong ka jong blei let's say kata ka jinglong ka bangi i ka balong kum kamat pedeng jong ka Bible syapang ka jinglong ka jong blei kata ka jinglong ka de ka jing i ka jong blei mo ublei ulong ka jing i tendrai ngi kwa ban ekran han ka pon kwa ban kali pastor kum no ngi la ban pensisha ba ublei ulong ublei jo ka jing i ta kublei sibon nam ta ri jing kli ka ba ngau tanat ba kumno ngila ban pen sisha ba ublei ulong ka jing i
Tongin pai mentana du basdang jong ni perthei. Dei namar ba ublei uit yang ni perthei. Bat la thau ya ka haki baro kijing itanat kijong ka. Te gumta dei namar ba uit gumta ula thau ya ka benang ba de khando. Dei namar ba ublei uit ula thau ya ubriu ka Adam bat yau Adam bat ka im. Tigum tangi I haba kini arngut kila laptop bat kila hap sika pop. Ublei klam penyap yaki. Dadangi pai sya kijing laptop kujong Lucifer. Syaitan ma. Bun gibri buang balai ba ublei penyap yu. Dada ublei ula penyap penduk no yu syaitan lan yu Lucifer. Ngin jin da lalong gibri ke bahabat ke bajanai. At amdon kita ke pop hagani ke perse. Andre namar ba ublei yu badu kwa yang kita kejing kelah ke bamut jongi gibriu na kita kadau ngidang im wat hadu kini kepor bun ki egi bajia haga testament ke berim haga ba ublei penjap ublei usyo usumpat ya gibriu ki ba laptop ya gibriu ki ba laptam hangto hi andre menta wala da phi bat manga ngi laptop andre ublei udang yasha namar bu udang I tel dingi pai pat sya ka jing te jutang jong Abraham bat ke jing kular ke jong bat ke jing kular ke jong ublei ke long bau Abraham ulong usumbai na ka benta ke jaj benriu baro bat kala de shisha kumta bat wat hadu ba ubreu ulangam syakapop hadu kata-kata ru ublei udang kwa ban priang ublei udang kloy ban priang daga ba upha badu ai lau khon bla khamar we jong Jesus Christ ban yap na banta ki pop jong pi bat jonga sengap hadu kata ke jing I ke jong ublei tang namar ba penim ya pi bat yanga pengin pois la ka hok ya ka ba pi bat manga ngila jingai na kata ke jing long hok ke jing long khoi andre ul ai lau khon jong Jesus Christ ban yap na ka banta ki pop jong pi bat jonga sengap kide gini kita ki jingle gi jong ublei gi pen sisa ba ublei sisa I je pi bat yang ublei I je perthei ba ublei I ya kita gi jing thau gi jong Tulan syukur pastor. Pila kata ya kamat ke ba so tenak ne ke ba ngi osgo. Kat kum ke Bible ba ublei ulong ke jing I ndrei ke ba kham krau na kini ki nuksa ke de ke jing ai ya lo jong khon ban yap na ke banta jungi. Kata ke jing I ke ba krau sha ke jong ublei ban penim yang ngi iwe piwe. Ke Bible kran bauta uba I u itu ublei. Ndrei u uta ubom itu pat ublei pat. Mo tangan pulih yang ni mo la nengkong Yones kalau nong basau kat khat ba prang ba angkum ni utau bom itu ya ublei tagamut haba ublei ui ye pi bat yanga tagamut ngidon kam ne amban peni pat kita kijing I keliang ba mar keliang kini ka kuatar kuatar ka kran sepang kijing san kijong ngi ho Jesus Christ bat kijing ya dei kebajan kijong ngi ho Jesus Christ menta lada pi bat mangangim don kijing I ngim la ban ya tre kendo kam lada ngim don kijing ya dei jingmut kam la ban long ke ba job ha kijing tre jong pi bat jonga tiang ne ke long ba ngisngau thu ba ublei ulong kijing I ngisngau thu ba Jesus ulong kijing I andre lada uta ubom I pat itu ya ublei ken pi Sengaman penkut yang ni ka ong ni utau bom I itu ya ublei na ba ublei ulong kijing I ka de kijing long jong u ka jing long tan rai jong u hi na ka benta jong I iwe piwe Kulishibun pastor habangi pet yang kena kentin itu mo ke Bible ka penan kam yang kentin itu ha karukum ke bakam jeliu sya kam de tang kijing itu dur khamat kumbangi ngi penan kam ya kan ka rukum kran mentamo nda ka kentin itu hi kam jeliu shibun bat ka kran syapang ka jinge dei ke bajan hadu kata-kata hapreng jong
ki ar kenhun ne ar ki party mo hapring lada kadai sepang lok bat ka lok tengah bat tengah la ne hapring jungi berublai ia kata ka intimate relationship la pen dan kam ne kene kenten itu tingi i hang ne ba kane ka jing itu hi kadai da ka bangidon ya ka jinglong ha bangidon ka jinglong ka jong ublai kata ka jinglong jong ka jing i ngi itu ya ublai rit la ngim don kata ka jinglong jong ka jing i lesing ila banlong ki kristan ila banlong kita kiba pulai ke Bible ngitip sepang play ngitip sepang kajing sya ki babon nel dangim don nya kajing iet sya kumba klios ngawi kajing batai ngim don kajing itu lan ngim don kata kajing dei ke bajan ban ublai te sewe yang ne kwa ban batai khendiat kwa ban pen sneo jo pi khendiat bai lok jongai dang shu ong sen nga balai pikli jingkli than ya kibre ba pimpat itu hi Tengah orang ini boleh ngakeli namar ba ngakwa ban tip ngakwa ban itu susu yaki namar ba ngampat itu yaki tega kumta ngakwa ban keli sibun gijing keli khnang bangala ban itu yaki te kumta pi bang keli bang idon gajing ade kumta gadon gajing ya sngau jan bat gadon gajing sngau i te kalong kumjuru hagaba kumno ngila ban itu yo ble susu kalong ba da kebangi pule da kebangi syam ya jubab bat kijing gili nak tin ke jong blehi bat khamtam kijing duai ru ngide ban ba ngide ban kumgi kristan ngide ban duai ngide ban yakran bat ngide ban keli bat ngide ban pan nau ble nau Jesus Christ kanang bangila bandon ta kijing ide ke bajan bat kijing itu ke bajan kijing itu iwe bat khnang ba ngila bandon kita ke jing dei ke ba yajan ha ke jing long bekenja mensim namar ba ladang idon ke jing yajan bat u ble bat Jesus Christ ke long ba ke suk yang i bengin long ki bajanai bengin kiar na kita ke jing laptop bat bengin kiar na kita ki kam sneu bara te kumta ban itu ya u ble ke long ba ngidon kam i ke jing e te ngi kumki breu kumki kristan tu ngau thu bat tu tip lada uta ubam itu yo blai manu fikli nga ni jingkeli bamentan ba manu ta ubam itu yo blai tang mu lada phimdon ke jing e yo blai lada phimdon ke jing e ya ki para breu tang mu phim itu yo blai ke khule shubang pastor mo ya kana ke jing itu ka basha ka jong i yo blai nang ta shu habangi pe ngai habangi pulai ke Bible ngimla ban yat lat krem do yo i ke jing iet ke jong blai ulong ba iet nanu testament ke baru handu testament ke batmai ngi i ya kamat preng jong ke kubor jing iet ke jong blai ya ke bau iet ya ke ngi ki bala jot ki bala remno te ha ke bai dei ba kane ke benta jong i ke i try ka bangi di ban le ke i ke jubab ke jong i la ne ke response ke jong i sepang ke ta ka jing iet ke jong blai yang ngi wi pi kumno ke i ka bangi di ban le ta ngala ban pule nga ka sithi ban kong jong yo ni si hang ni ke bala syam hagol nang ba saw got khat ka ba khat khandai kong kum ni ni i ya u na mar ba u i shwa yangi amen te kumno ngila ban jubab bat kumno ngila ban respond ya kata ke jing i ke jong Jesus Christ na ka banta jong i we pi we de tang de ke jing i ladang ngam la ban ai yu jisu de tang de jing i ladang ngam la ban ai yu pi de ka spa ga pho la de jing ai ga ba ko dor hande ladang i don ka ga jing i kata klabyang tenga sneu ba ngi hi kiba tibbat kiba itu yo blai lada pi bat manga ngi don kata ka jing i yo Jesus Christ kedai kata ke bakor tam ha ke ba ngin pen phai keliang ya kata ke jing i ke jong jisu na ke benta jong pi bat jonga namar lada ngi don ke jing i ngila ban le ngi kam ke bakram de klam ke jing i wat di kam barit ngim la ban le na ke benta gi we andre ha badon ke jing i phila ban le ki kam ke baphala ki kam ke bakrao na ke benta gi we pat bat ke kam ke bakrao na ke benta jisu Kristus ba pi i je jisu Kristus pi di ke balang
PA jigi men ki para, PA jigi bahiyang basam, PA jagi peramajan marpa, PA jaga senang ke thau, bat PA jagi jing thau barok ke jong Yesus Kristus nama harba, PA ubri jong ke jing ya Yesus. Tegumta haba Yesus dan haba geranot jong pi, kumta kepenpau lengba ke jing le, lengba ke jing jong Kebetulan pastor bansan ke jing ide ke jing ibu boleh ke sedang na ka dok nut ke jongi jo ke jing ke bang ide bandan mo te kata kanyarap yang i kumno bangin san ke jing ide ke jong boleh compare la lagi lalong ke Kristen kat no post nam ru andai la dangi ngimpat dan ke jing ke pasisha ke jing ke jong boleh ya ki para marjan ki para brio minam la sisha ban dan ni kata ke jing itu ba ke jing ide ke bajan baru boleh tengah kuat bagi nyepet ya kan kau kamat naga Bible mo ba ublay upan pau upan itu ya lade te pastor kumno ublay upan pau ba upan itu ya lade shangi kibreo to ngini pai saka kitab sam kal nang ba khat khandai khat ka banang kong hadu nriu sam khat khandai banang kong khat hadu banriu ki benang ki penbena ya ke buram ublay bat ka sahid benang ka pen i ya ki jingle ki kiti jong u sengap kumno ublay upan pau bat pen itu ilade ublay upan pau bat pen itu ilade lengba kita ki benang ki bolo thau bat kumta kila buram ya ublay bat ka sahid benang ka pen i ya ke jingle ki kiti jong u sengap kesahir benang kapan iya ke jingle ke kiti ke jongo kada kamut kini ke jing thau ke jong blai bara kiara ki buram bat pendon buram bat pen pau kita ki jinglong ke jong blai ka wei pa wei ke sngi kayai bena ka jingkran sngap sita wat ke sngi ru kayai kran bat ka pen bena kita ke jing khrau ke jong blai bat ka wei pa wei ke mit kayai pen i ya ke jing tip amdon gejing kran lemne ke ketin ya gejing sawa jongki amla ban yos ngau ken uksai jongki ulalej mi lengba ke perthei baro bat ki ketin jongki hadu ke bakut ke perthei te ke beneng kong hang ni ngakwa ban ngakwa ban pensngau spi ba kumno blei pen pa wat pen itu ilade kadai lengba kejing penlong ke jongo lengba ke jing thau ke jong u lengba ke perthei bat ke benang ken ya ke ba ula thau na ke benta jong phi ba jonga kebetulan shibon pastor na ka benta kan ka mat ka khilawan ra mo kalong syaka basong tenat ban page pang ke jinglong ke jong blai ke jing ke jong blai ya ke bola pan pau ublai shumla yangi hakan ke perthei bangin sia modur breo ngin sia perkhat bit mangi ublai ubah kumno ka jinglong ka jong blai ka bakumno shumla yangi bangin sia modur ngin sia perkhat kumta hendai udah pen i hangi na ka Bible udah pen pau ya de bat kani ka jing pen pau ka jong ublai mo kalong ha ka jing thau ka jing pulong habangi pet ya ka mariang habangi pet ya ka jing internet jong ka mariang sodong i ka jing ka jong blai ublai ubu iki baro na ka benta ka jing non kam ka jongi uperkhat na ka benta jongi uperkhat ya ka bahatam na ka benta jongi we pi we bat na lor kata ngi i susu ka ba kham krau ka jing pen pau ka dei ha ka jing im ka jong Jesus Christ mo kumba Jesus Christ lar ngi pet ya ka ne ka gospel Yohanes khatsau khandai uji suang ngalong slam kata-kata bat pi bat mempat la itu yang aku Philip jar ubalayu i yang ulayu i utokpa kani ka kentin ka Jesus Christ ukran jar ubalayu i yang ulayu i ya utokpa tisasian kumangalas tang menenengkong shisha kita kiba yo i ya kador ka jong kpa kide kiba yo i Jesus Christ lani kita kiba yo i Jesus Christ kile i kador ka jong kpa kani kador kam semut ya kador ka ba ka rongpong lani ka kamet ka ba kani ka long renyang ka jong hinrei kadi ka jinglong ka jong blai te ngi i ya kata kador ka jong kpa but de Jesus Christ balapan pau ya kata ka jing pau ka ba kraus pang ka jinglong ka jong blai mo kublai shibon pastor ya ka jing pensai ka jong pi ya kan gamat pedang isu pastor lo kan gamat am ngalabian lah to nginya sekemat mentapat
kajing pen itu yo blay lengba jong ujis kras kajing wan kajong blay hak hakador kajong briu ban pen I hangi kata kajing pen em hak rokam ka basuk bha ban skutu mo kada kajing pen pau kajong blay te hak ba khatu let's say ka ban kli na por kai kajing pen itu kajong blay ka ba ai jing kermen yang I haduk kata-kata kum ki bangai Hai kumba Jisu la ang ma kumba philaban mentan ya ke bala syam ha hau yo nis khat sau khandai kong kumne utau bu yo I yanga yo I yo kupa kata kemut Jisu kran ya gine kentin pi kat nu ko long ba sngau tunat haba ngim la ban yo I yo blai hendre lengba ki jing tho ki jong Jisu Christ lengba ke Bible ngisngau thu ba ke jinglong ke jong Jesus Christ ke penpau ya blai tikum tang ni ka ba pen sngau tunat susu ya phi ba denga ke long ba ke kita ke jingkermen ha ke kita ke jingpen itu ke jong blai yela de ha phi ba hanga ke ba jingkermen kata ke long ba tang lengbau Jesus Christ lengbau Jesus Christ ya bala ai gerteng Immanuel kemut kumno Immanuel kemut boleh lambat ngi ublei lambat ngi atau pisau tu igata ya gerteng ke bala ai na bentau Jesus Kristus Immanuel kebamut ublei lambat ngi kata kemut ublei upen pau ya kata kejing long kejong ublei upen itu api bat hanga lengbau Jesus Kristus bat keba kamtam galong kumni bangi I ba nadu gospel jong Matius ba lengba gijiu ba Jisu balong Mesaya ubade unong penim ujong pi ba ujong nga amde tang nak benta gijiu amde tang nak benta ki Israel ande ude ru nak benta ki gentle barok gini ginong thok gospel ki kubur kata ba Jisu ude unong penim bat ude ke jingkermen na ke benta jong pi bat jonga te hangne ngakwa ban puli khaddu hangne tongin ya paisha kirom kal nong ke khatsan kirom nong ke khatsan ke khot ke ba khalai ongkum ni teu blei ujong kata ke jingkermen tuun pendap ya pi da ke jingkermen bada ke jingsuk baro ha ke bangai ke hang ne ngisok thu ba utau blei ujong pi ujonga utau blei ujong pi ujonga uai ke jingkermen happy bat hanga pendap kata ke jingkermen ke jingsuk na ke benta jong pi bat jonga lada pidu jingkermen lada pi kum klet yo blei lada pi kum le bomngai hau blei to ngai menta bato kermen menta lengbau Jesus Christ ngisngau thu bau blei uai ke jingkermen na ke benta jong pi bat jonga la don de pedang jong pi ke beladu jingkermen to tip ba ublei uai ke jingkermen lengbau Jesus Christ upendap ye pi bat yang ada jingkermen de jing suk baro ha kita ki bangai atau pi langai hau blei atau pi langai hau Jesus Christ lada pi langai un ai pi ke jingkermen ke jing suk bat ke jingkermen kenang ba pin yo anang roi kerhai ha kata ke jingkermen da ke bo jong mensim ba khoi ngatharai kini ki kentin sisa nila ban itu yo blei ha ke ni ke por bat hari khlimat lengba ke jing tho ba khoi ban ngam don ni su ban ong lain na ke ni ba pi bat banga ngi don ke jingkermen hau Jesus Christ lada ngimpat itu yo blei tong ini tu na du menta lada pidon ke jing kuslai jing jenjat Jisu un ai ke jingkermen na ke benta jong pi bat jonga tang lada pila itu tang lada pidon ni jing long ke jong blei tang lada pi bat banga ngidon ya umensim ujong kumle shukun pastor ya kajing pensai ke ba pila ai ke ba penpau na ke Bible sepang kajing kermen ke ba ngidon leng ba kajing itu ke jongi yo blei te kalong sya kajing pule ke ba sotenat wala kalong ke ba lengkot
bat ngi laya pulish phang ke jinon kam ban itho yo blai ki jinglong ke jong blai ke jing bha ke jo ke jing e ke jo ke jing khoi ke jing snor ke jo bakat kadir ke jinglong ka ba blai khat yangi bangin long kum ma mo te kum kibreu ki bat pule ke bible kibreu ke bangai to ai ba ke jing e ke jongi kanang kham khrau shu kanang bakata ka jing itho ke jongi kanang kham jur ban kanang kham san na ka wei ka pors ka wei pat ba da don le se na preng jongi kum bai pasoyong ba lagi ki bam pat itho yu blai le se ka thamei bangin itho yu blai ka de na ka tien ke jo na ka bible ka bangila ban shem ya ka jinglong ka ba ngila ban smotho yu blai te to blin kar khu ngi lang ba ka por ka ba ngi yo ha ka ne ka clip mat ba ro bo blin kar khu ngi ha ki por ki ban wan la ka long ha ka no ka jing shem blai on kat lembat ngi te ngi ne pen kot no ka jing pule ke jongi ta ka jing duai ba ka kerpat ni pastor in ai ke jing duai pen wai ne por tong ye duai kumne au blai kwa jungi bab neng nyai ngu e me trai nak banta ki ne jing tho ba khoi ki bele thu shai yangi ba kumno ngi dei ban ithu ye me bat me shisha me long tao blai ba khrau ba don bor blai ba dap dang da ki jing ik bat da ki jing is ne nak banta ki breu ko pop kum mangi atrai kani ka po la don na pdeng jongi la don na pdeng jong ki parlok ki bompat ithu ye me to ai begin yit ye me leng ba ki jing tho ba khui khnang bagila ban ithu ye me bat begin pediang ye me amen atrai shisha ka long ka ba begin pediang ye me tat la da kim ithu ye me nang kong te kumta atrai to ai begin nang ban ithu ye me da ki jing pesaj bor ki jong mun sim ba khui bat ki jing ai ki jong Jesus Christ khanang bakila ban priang yume ku munong pun im nong sius pa jong ki to penlong yang gi bre ku bajana ya trai khanang bangila ban pun khre na ga banta ga hima ga me la pun khre na ga banta jong i we pe we ku ble sibon e atrai sa si sen na ga banta ga ni ga po na ba gi ni ga pa na ga teng ba thang tam Jesus Christ manta ba la karta amen amen